kuble pi baro te katu ka jing bakla bangi lab ba ka final answer keys chong paper 2 upper primary level ngilap ya ka jing bakla tu ha ka baro kadai bai ka series E menta kila dep penbek ya katu ka jing bakla kedangi check menta ka series E kan dai bai hi ka series E hi ni klik ha ka series E kan sapau kan ni ka badai ka series E kan ni final answer key for paper 2 series A nang ta dangi klik kan ni jong ka series B or ba ladep dangi klik ajong ka series B kami daga series A hi mentangi page biang kan ni ladep klik jong ka series B tementa kadai ka series B sya ngilala ban check ya ka badai jong ka series B nang ta dangi page jong ka series C ka series C ruang ni kan dai baik ka series C kemud kani ka DRT kala depen baik ya kani nengim tip akpor baki upload ya kini ka answer key kidon baong ba kalong ka babiang kabiang kamdon kanu jing baklah ndre hadin ngim tip na kadaw yu kalong kumtu kami beda ka jong ka series A ten re menta kala biang hi kila depen baik biang ya kani try naga don ga technical problem na ka website jong ki ten ray kila depen baik but kala don hi ha ka lala ga jong ka series ka wat kan ni klik series D ka dei jong ka series D bat ngi la ban check ya ki answer ki jong ni kat kum ka series ka bangi la yo thanks ngeu ban jing play ya kan ni ka department but ngikmi linti ba ya ka result ru kan sapen mi kam kloy kublai shibun